Hakasian ke baningkong lapli ya kajaka sak pingat hakatham lingyong tersat lingba ke Destiny SHG hakashnong kaber lingyong lingdokship haka art phosau tarik ujeldeu araja art phaulai kabalai kerteng da ke Riverside Adventure Camp. Lapli ba ya kani kajaka sak pingat da uba tambor lingdo uwe na kinong yalam ke senjuk kihima arliang kihima wa yam mauplang welfare society haga jingdon ringkat uba stai sing khar beteng kinong yalam shnong kinong yalam bat dekot ke Destiny SHG. Habakran kum ukongsan uba tambor lingdo ula ai khublei ya ke Destiny SHG kabala shim ya kene ka senjam ka banlong ka jingerap ya kinong wan jengok kai perthei banyo ya kum kini ki jaka shong that habaki poi sha kene ka jaka ka than bad ya ro ya kene ka kanhun kabala mat phang ya kene ka benta uba stai sing khat beteng haba ajingkran ula pen pau bagani ka dei ka senjam bakrau bala shim da kene ka kanhun kum shibenta ban kentiu ya ka yo ka kot ki long kemi bad ki long yeng long sam Ula ongru ba kadai ke buram ya kathan hakaba anla ban penpau perthei ya kajing itanat kamaryang hakathan kabadan kerhai ki jaka ki ban kring ya ki briu ki ban nashabar ban wan jengok kai layok ru ya kajing kren na iba Bruce Hadam ibadai irang ba shnong bat kinong yalam ke Destiny SHG kan Destiny SHG kumjo ya ka family ke jong phi hakaba philayok ban hot yang akan dikasih banlong kum utau kongsan hakaban dia doren kat bat phi akan dikasih kemen kasih snob ha swabang jam chaprang jumlien ban ong ban khot yu pat ba tu ngi yeng lang ni ong hoi ki lai sin hoi kani ke kentien ban khot ya ka jing long kawei ku balong mersiang la dal pa wi ha pa lut baro te kum ta kalong kum ta te hakani kapor ngiyeng hakani om kum tang u kerteng simet handeng ngiyeng ru nak menta jong kasenjuk hi baro kawei kasenjuk hi ma aleng wa amnyam ma flang society ngadai founding chairman jong kasenjuk menta na mar bowling do ma flang ku founder jongi laklat no te henry ki founders ki bedon lang ku ling do hi ma leng yong u de treasurer jong kasenjuk im don bat ngin mai don ki pat ki kam u president jong senjuk iba lamprang bla ituri don jong di kam council imla bandon tengene ko po nakaliang jong senjuk hima liang wa amnya mau flang welfare society idon tangi bason belong CF sabayeng bason kam haki lai tali jing sisa andre matangi tre ki south tali menung kong ga forestry conservation limba forestry team baar ngi de ngi tre ya ka socio-economic development socio-economic development and livelihood activities lengba ka socio-economic team itrei ke balai lengba ka convergence ke bamanga ngasim ban lam prang ni ka kam malai gendo ya barok ke officer sarkar ban wanra ya ki jing bentoi dan tagi nong song snong ni lawanra na ICR na ki agriculture horticulture barok daki lak sisnem nang tangi don ru ka last but not the least ke dei ka tourism pinong ba ngilay rap ipin rei ke dei ke jing sim jong pi ka rai dong ina jing tap ti ba jam na ni kasin banengkong bangin yo yakom ini jakasa te kaburam kalet shaka Destiny self help group te kajing sedang jongga Destiny self help group banchna ya ini I yang samiat ibaret walai long ibaret batang ar kamera dan rain kadai pat kajing sedang bat kani kajing sedang kum uway ni trashnong jong ne kadang bakathan masobon ong ba kadai kaburam kabakrau ya kinong susunong jeng ne kodong bakathan namar ba ka Destiny self help group kala shim ya kane ka senjam ban long kanuksa shaki weiru ki self help group ba makiru kila ban buat ya kane ka senjam jong ka Destiny bakin seng ya kum kini kijaitkam khnang ba kanlong kajing ai kamajam kajing karsan ya kilong kemi ya kilong yeng ng sem ki babon hakiba kinla banyeng halaki jong kejat te kaba arpat kaburam kalong ia kasenjuk wa arliang wa mnyam mau plang welfare society kaba lai kejing kersan ya ka Destiny self help group ban sedang ya kani kakam te ngisok komen ba inalang bat ngihang ni ba tambor lingdo balong kongsan hakani ka na phaisngi bat balong weru nakinong ya sandor ya kane kasunjuk kiba lala bande shibon kikam kiban kentio ya kinong susnong jong ne kadong bakathan ka jongi
jangai scam ba ka jeng dan jeng ni I adventure camp ha kene ka sinong ka jongi kan kring ya ki pai ba ki ba stanat ban wan jong kai ya ka jeng itnat jong meriang keleng sodong ban ngai scam ba lengba ka jeng sngap jong sorkar ya ka sor jong pai ba ban penhia ya ka surok ha kene ka dong ba ka than ka jongi ba mentang lai I ba ka jeng petrei ya ka surok ban penhia wala da kamdei ka bahia hadu kata-kata hari ngasngau ba kalalong ka jengarap bat kia kinong lek kinong wan kan persuk bakin wan syang ni kadang ba kathan ka jungi bang ngit scam ba on the ladder ban pentrei ka ni surak ni kathan ka jungi ka bala pentrei mata syasan ni kan persuk yaki turis bakin wan syang ni ka jaka ka jungi bat ka destiny lalia ya benta ka ba khra hadu kata-kata bang ngit scam ba ki weiru ki nong snong jeng ne ka dong ka than jengi kin buat ya kane ka senjang bat hangta on sala ban kan tiu ya ka nam ka borom jeng ne ka dong ka than ka jengi ka ba kup ya ka jeng itnat jeng ka mariang ka badan ya kilum kiwa ki itnat ki jaka ki ba nakaliang jong ki nong snong ne ka than ki la penwandur